Narum payu neoskum ka channel nam da ki padba ka briu neotar. Kikme kikpa jong Abhijit Dipke kilakan tuyu baun ino ya ka kamsan perthai namar baka jingseng jong u ya ka cockroach Janata Party kala saprang bha ka jinggan tho jongki ka penpau ya ka jingting halor ka jingsingan barki jing ki bala ban mi ha kaliang ka an ha kaleng ki benta jong ka jingkran ben san himasi maha online ka jingki usted jong ka social media platform Cockroach Janata Party CGP kala penlong ya kikme kikpa jong unong seng jong ka u Abhijit Dipke ban khuslai halor ka jingsingan jong u bat ka jing ka bala ban mi ha kaliang ka an kat bakani ka page kadang ai beteng ban yo ya ka jingkan tho ka bakrau ha ka online la seng tang sita yo shwa bau Dipke usamla pule jong ka Boston University u badaldan lupa ka jinga dei bat ka Am Admi Party kani karansan kala tam ya ka khat khandai million ngut kinong bot ha Instagram leng ba ki jingkren ben san perthai ki jing tho thok bat ki jingkan tho ki ba penle jingmut ha ki mat ka jing bom yo kam yo jam ka jing mi tu jong ki kot kisla bat ka puli puthi habaya kren bat ka wei kalap thai khubor marathi ikmi hikpa jong u Dipke u Bhagwan bat ka Anita Dipke kilaong bakim jukwa satya yo khun jong ki bandrung syakam san himasima bat kila sngokhia bahana du bakila tip ya ka jing pau nam jong ka dikran san lalang ipe ya ka san perthai hakini kismi ka jing teng ka long ka bah khamat walau don ka nongut kinong bu laong u Bhagwan Dipke haba yadai bat ka wei na ki jing yakran jong khun jong u ula ban rap bo Abhijit ula pen pawi ka jing teng ban syakem hadin boluan phai India namshim la yo thia akini ki armit baladep da ka bakhuslai ya ka ka bala ban jia u ula ong bat ben rap ngashun ya ka san perthai bat ngamdan singjing sngotanat ya ka Anita Dipke kalaong bakalong yeng ka kwa bau khon jongki un pen la jingmut ha ka kam ka baskhem ha ka jaka ban le ka kam san perthai ni kwa tang ba un wan phai suk shalayeng kalaong laun beteng ni em ha ka san perthai kan dei ka rai jong un rei ngim kwa ba un bot ya ka kala bendap ru bau Abhijit ula pulin ningkong ha Chhatrapati Sambhaji Nagar shwa ba un le chapuni ban pule shu katkum ka jing ong jong ka hadin ula kala na ka kam engineer sha ka kam thai khubor hadin ba ula shem ba ka ban ningkong ka long ka ba ukpa jong u ula ong ba Abhijit ula rai ban le pule ka kam thok khubor shabari namar ba ka para jong u kala dan lupa shabari wala ki bahaying kila karmen bahaka bakut unsa shim ya ka kam hapuni lanihan New Delhi kikmi kikpa kila yathu bakila tip ningkong ya ka Cockroach Janata Party leng baki marjan marpa bat ki bahayang asem hadin la yathu yanga da ka wei na ki khon ksiu jonga bodon bon ki nong bot haki social media bat ki babon ki riu pau khmat hakari la ong ka Anita kani karen san kalami hadin kajinga kan at halor ki jingkren balakan no bau nong bishar rangba jangkari India usurya kan hakapor bebishar halor ka jingpen kan rek kerdan ya kinong esaj an ka jingpen bana balapan dan kam ya ki kenten ki khinyang kalapen mi ya ka jinga kren online wala hadin u CJI ulapan syai ba ya ka jingkren jong ula shim bakla balathmu ya ki brew ki barung hakakam da ki degree thok da ka bapan kam ya unyang khalau kum ka dak jong u ka CJP kala paunam state da ki jing tho ki ba Punjab buram ki dor bat ki jing tho ki ba longkum ki manifesto ki bathmu ya ki mat san himasima bar ka jing sinchar